khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Sanbor Shullai uba dei u Myntri ka tnat Arts and Culture ka jylla ha ka sngi Balang u la hiar jurip ïa ka jaka ba don mar pyrshah bad ka Kiang Nangbah Government College Jowai na ka bynta ban pynïeng ïa u mot dur ba shi rynïeng jong u Kiang Nangbah uba dei u khlawait ka ri Pnar. Ha kane ka sngi ïa u Bah Sanbor la synran lang da u Bah Wailadmiki Shylla uba dei u MLA ka thaiñ bad ruh u Myntri Sorkar ryngkat ruh ki ophisar bad engineer na ki tnat sorkar lem bad ka JSU bad ka seng ki samla pule ka Kiang Nangbah College. U Bah Sanbor u la ïathuh ba kane ka dei ka sien kaba ar ba un wan ban jurip ïa kane ka jaka, kata ha u snem 2022. Hynrei kane ka kam ka la sahteng noh. U Bah Sanbor u la ong ba la dep ban phah ka jingthoh sha ka tnat transport ban pan jaka 10,000 square feet ban pynïeng ïa u mot bad shna ruh ïa ka park nalor kiwei kiwei ki jingtei. U Bah Sanbor u la ong ba ka jinglah ban wanrah ïa ka kam pynroi kiba bun dei lyngba ka policy ba ki buh kata kaba kren jam da ka kam, ym ban pynsawa sur ïeit jaitbynriew ha ïew ne ha surok. Katba u Bah Wailadmiki Shylla u la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa u Bah Sanbor Shullai, ki nongïalam shnong, ka Jaintia Students Union bad kiwei kiwei kiba pyni ïa ka jingkwah ka jong ngi kiba la slem bha ban ïoh ïa ka jaka ban pynsah kynmaw ïa u nongïakhun ba pynïoh ïa ka jinglaitluid na Ri Lum Jaintia, u Woh Kiang Nangbah. 2022, mynba nga dang long u Art and Culture Minister ka por ngi la initiate ha kane kajuh ka spot ha kaba la ïadon lang local MLA Bah Wailadmiki Shylla, ki nongïalam jong ki Synjuk Dorbar Shnong, ki Students Union jong ka Jaintia Hills, jong ka Kiang Nangbah College, kiwei ki seng bhalang kiba la don lang. Kajuh ka inspection ngi ïaid, ngi la ïadep, ngi la ïathoh ruh shapoh ka Transport Department ba ngi la declare ïa kane ka jaka mo, kumba la ong da local MLA kum ka Kiang Nangbah Square. Te ka jia ryngkat ba kane ka jaka ka hap ka property jong ka Transport Department. Te hato ka por ngi la ïakren ba ngi donkam at least 10,000 square feet ba ngin ïa thung ïa uta u statue jong u Woh Kiang Nangbah, u nongïaleh laitluid jong ka Ri Jaintia. U long full size ba shi rynïeng. Te ki la ïaid shi ki por kumtu ka wan noh ka election. Ngi la nang initiate la process, ka wan noh ka election kumtu. Te nga khlem long minister shuh ka la shu sahkut. Te ynda la ha kine ki bnai kiba la dep shuwa jong ka session na ka liang i local MLA Bah Wailadmiki, i la pynkynmaw, ngi la ïakren hapoh session. Te ki bun ba ki programs ki jong nga jong ngi kiba ngi la shu ïa buh shu buh te. Ka la dur ba ngi ar bnai mynshuwa ngi la fix. Te ki wan noh kiwei ki programs kiba ngi hap ban cancel, te mynta ka sngi la ïa buh ba kane kan long ka last inspection, kaba nangne shakhmat ka inspection kam don shuh, ngi la ïa rai. Mynta ba ngin kyrpad ïa ka Transport Department ba kin stick beit ïa kajuh kaba ngi la ïakren ha 2022, bad mynta ruh kumjuh kaba long beit 10,000 square feet. Bad nangne pat ngin sa initiate ba ngin ïoh ïa ka allotment na ka Transport Department. Bad hadien jong kata ngin sa leh kaba donkam na ka liang jong ka Art Culture kaba ngin sa ïoh ban pynïeng ïa uta u mot dur ba la buh teng mynta la bun bun snem. Te ngeit skhem da ka jingïatrei lang baroh hapoh jingïalam jong local MLA, na ka liang ka MDA government tu ruh u Chief Minister ngi la dep ïakren. Both of us ngi la ïa discuss, u la ong go ahead. Bad na ka liang jong Transport Minister Bah Sniawbhalang Dhar ruh i la ai ka green signal, i leit at your level. Kum Minister Art and Culture bad local MLA ïa leit ïa peit, wan ai ka report immediately kin ai allotment. Bad hadien kata ngin sa ai sanction bad mynstep shu within this year. Ka bud baroh khoit ngi lah ban sdang noh ïa kane ka jingpynïeng ïa u mot dur jong u Kiang Nangbah hangne hapoh kane ka shnong Ladthadlaboh. Children's Park, kin ka park, ki garden, kin ki jaka ruh ban buh ïa ki maw kyrteng, ïa ki maw nongrim, ki history shaphang jong u Kiang Nangbah. Kin sa don bun ki, na kin don ki jaka, lehse ki coffee bar, lane ki jaka dih sha, ki cafe, kine katai. Khnang ba ki tourist jong ngi na baroh shi tlup jong ka North East bad ri India, da ki la wan noh kin suk ba ki lah ban wan ïa dih sha, dih lut, ki lah ban wan ïa shongkai, ban ïa shongthait, ki ïa shondur shondar. Khnang ba ki lah ban rah ïa kane ka khubor, ym tang hapoh Ri Khasi Jaiñtia bad hapoh North East bad ka ri India hi baroh. Katno ïa na ka jinglut jingset de? Ngim pat lah ban ong, ngi la don ki engineer na ka liang jong ki official jong ki engineering wing jong ka tourism department ki la ïa don lang. Te ngi la aiti ha ki ba ki at their level very soon kin wan noh ba kin sa wan survey da ka jingïa pynbeit lang bad ba ki Jaintia Student Union, ka Kiang Nangbah Student Union, na ka liang ki rangbah shnong, dorbar shnong kin ïa don lang. Te at their level pat kin sa estimate. Te kat kaba don ka lah ban long lehse sha ki 40, 50 lak, 60 lak kat kaba ka long. Te ngi shu buh kumta hynrei ym tip ka shong pat ha ki engineer ba kin estimate. Ïa ki ba incorporate ïa ki jingdonkam baroh. Te kumta hi. Em, nor khamtam nga ïoh ka lad ban long kum u minister jong ka art culture ba ka dei ruh ka subject kaba ngi ban peit. Kumno ban preserve ïa kine ki, ïa ka culture ka jong ngi. Te ha kaba ngi pynïeng ïa ki motdur ba shyrniang jong Tirot Sing Kiang Nangbah, Patton Sangma ruh ka long ba ngi preserve ban tip ïa ka history ka jong ki ba ki paidbah kin tip, ki generation kiba hadien kin tip ba kiei ki freedom fighters na ki khlawait ka jong ngi kiba ïakhun pyrshah ïa u phareng bad ïa ka jinglaitluid. Te nga shim ïa kane initiative. Ba na poh Delhi hangne phi ïa buh shyrniang une u motdur Subhash Chandra Bose phi ïa buh shyrniang. Katba jong Tirot Sing Kiang Nangbah ym don, te ha ka por jong nga ngi la pynïeng Tirot Sing Kiang Nangbah, Patton Sangma ba shyrniang hapoh Laton. Te ka long artat da ka suggestion kiba bun khamtam ki students, ki youths, ki samla samoi kiba ai ki jingmut. Te ngi ïa kata ngi trei beit da ka kam namar ba ka kam ka ong, wat ka ktien phareng ka ong work more talk less. Ka kam ka kren kam jam ktien. Te ngim don por ban leh hala sha surok, ban leh hala sha ïew, ban leh hala sha hat, ba shu pynhala ïa ki paidbah, shu kut tang hangtu hynrei ka kam ym leh. Te ngi lade ka government ka jong ngi ka long ka government work more talk less. Dang mynta kine ki sngi ruh 52,000 klur ki ongoing bad ki upcoming national highway schemes ha kylleng ka state. Itu ruh ngim kren. Da u Chief Minister bad u Union Minister jong ngi u Nalin Gadkari ji u wan ban inaugurate ban pyllait. Te ki hangtu phi ba ka paw ka kam. Te ki paidbah ki la dei ban sngewthuh nangne shakhmat ka dei ba ki ban dei ïa ka nuksa kaba nga phah ïa ka khubor ka work more talk less. Ha, kren khyndiat trei shibun ki. Te na kata ka daw ngi mynta ka dei kaba ngi ïa wan hangne ruh. Nga shu long shu ïathuh sha phi ba ki paidbah jong ka Ri Khasi Jaiñtia ba ruh ki tip ba ngi hi ngi pynduna ïa ka kyntien, ïa ka hala ka kulla sha ïew sha hat sha lynti syngkien, ngi trei beit jar jar da ka kam. Ki jaitbynriew dei pyni da ka kam phi. Te nga ha por ba nga long Art and Culture Minister la bun te ki. Nga shu shim tang kawei ka nuksa. Hapoh State Central Library lane u shu tham campus hapoh Shillong. Da phi peit ïa u mot jong ka Indira Gandhi uba shyrniang u don. U mot jong Subhash Chandra Bose uba shyrniang u don. Hynrei jong Tirot Sing, Kiang Nangbah, Patton Sangma don tang monument. Tang uwei monument, da phi shim jong Babu Soso Tham ruh don ba tang shiteng. Te ka wan ka jingkylli ha nga, nga la wan kum u, long kum u Art and Culture Minister 2022 during the Nga sngewbha ban ai khublei ïa i Minister ba dei peit ïa ka tnat jong ka Art and Culture, i Ma Sanbor Shullai. Ryngkat ka jingïadon lang na ki rangbah shnong jong ka shnong Mihmyntdu, bad ryngkat ki representative president secretary jong ki synjuk ki rangbah shnong jong ka sor Jowai baroh. Bad nangta ki representative na pok ki NGOs, ka JSU, ryngkat kiwei kiwei kiba ïadon lang. Nga sngewkmen ba ki la ïadon mynta ban pyni ïa kata ka, mo, ïa ka jingkwah jong ngi namar la slem hi ngi kwah ïa ka jaka ban pynsah kynmaw ïa u freedom fighter lane u, mo, u nongïaleh na bynta ka jinglaitluid na bynta jong ngi, khamtam na pok ka Ri Lum Jaiñtia. Uta u dei u Woh Kiang Nangbah. Te mynta ka hoi kane jingshisha ym dei ka sien kaba nyngkong, ki por kiba la dep ruh la don hi ka jingsdang ha ka jingïalam jong i minister ba don burom jong ngi ha kane ka la ka MDA 1. Tang ba kato ka por, sngewbok noh ba ngi wan noh ka sorkar thymmai, ym don shuh kum u minister, te nangta la delay noh khyndiat. Tang ba nga sngewkmen sa shisien ba mynta ka sngi ba ka jingwan jong i ba ngi la wan hangne ha kane ka jaka jong kane ka MTC land, kaba na ka liang jong ngi ngi kwah ban wan peit nangta ban wan survey ïa kane ka jaka khnang ba ngin lah ban ïakren da kaba shai bad ka MTC katno ka area. Hooid, bad i minister ba dei ba jong ka transport ngi la dep verbally ngi la dep ïakynduh, mo, ka meeting. Te na ka liang jong i ruh i ong em namar da ka phi hap ban pynshai katno kata ka area ba phi donkam. Khnang ba ma i ruh in rah hapoh hapoh ka board jong ka MTC. Te na ka liang jong ngi mynta ka sngi ngi la wan bad ngi la ïalam ruh ïa ki engineer mo na ka tnat jong ka tourism department ban leh ïa ka survey ban prepare ïa ka DPR. Te mynta ka sngi nga dap da ka jingsngewkmen ban namar kane ka dei ka, it is something kaba long very connected bad uwei pa uwei u nongshong shnong jong ka Ri Lum Jaiñtia jong ngi. Bad balei ngi choose ïa kane ka jaka ruh namar ba kumba ngi ïohi ba kane ka dei just opposite to Kiang Nangbah Government College. Kane ka dei ka college kaba la rim bad kaba la ai kyrteng ha une u nongïalam jong ngi. Te na kata ka daw ngi kwah ruh ban pynbuh ïa kane ka jaka hangne kaba ngin sa ai kyrteng ka Kiang Nangbah Square. Te kine ki dei kiei kiei ki development bad nga khmih lynti ha ka jingïalam jong i Minister ba don burom ba dei peit ïa ka tnat Art and Cultures ba ngin ïoh ban pynurlong wut wut noh ïa kane ka jingthrang bad ka jingangnud jong.